Kublai phi baro ki parlok viewers khamtam ki badang thamai ha kani ka video bat kum juru ka channel ga jonga manta ha kani ka video ngano rash phi ya ka recruitment lane ka employment news kabde jong ka Indian Navy jong ki senior secondary recruitment arjar saw kabde jong ki medical assistant balakarpan ya ki parlok khamtam ki candidates ki badai na po state Meghalaya subha ban shim ya kani kabu nama phila ban apply lada phila dep ban pass ya ka senior secondary lane ka 10+2 but class date ka ba phi la ban apply ya kini ki post kan dei hadu khat new tarik banai ba khandai arajar ab saw but ka kerteng jong kani ka post kan dei ki senior secondary recruitment medical assistant baru ya ka total number of posts hangne ki klem mention te ngathrai kin mention kham hadin wanum ting ya ka total number of posts kan mau ha parlok lengba ka Indian Navy recruitment ajar saw ka total number of posts kan duna ya ka hajar tuli post ki balai namar habrok ko kari India tilakarpan nagaliang jong ka notification ka bla like lengba ka Indian Navy kini ki post kende ki state wise vacancy list te anda kalap penmi ya kini ki state wise ngan sa peni ban ngan sa batai phi hadu ka notally ki post na gamta ka state Meghalaya handai shwa kata ngakarpat ye phi baro ki parlo ki bla pendep ya ketika 10+2 qualification bat kumjuru lada phi biang ka snem subhaban shim ya kane kabu apply no shwa ban kut ketika khanyo tarik banai bakhandai ajar saw namar hadin ba kalakut kani kelas date pinamla shu ban submit ya ki application te nagata kadau nga ong phi baro ki parlok khamtam ki badi na po state Meghalaya subha shim ya kani ka kabu apply no namar ka application fees ru pin don kamban CUAA te pinyo free ban apply na banta ki post jong ki medical assistant hapo jong ka Indian Navy jelada bidang dei ki bat mai ha ka video bat kumjuru ha ka channel ke jonga namar kumban sipun kan mau ngala dep ban upload shibun teli ki video ba dei bat ki employment news lane ki khubor laikam ki ba po ka state Meghalaya bat kumjuru ha po ka ri India hi bro ko we te sumha ban page ya ki we ki video ru apo ka channel jonga kila don shibun te ba pinyo ya kini ki jingkip ha ba dei bat ki khubor laikam Sobha ban you share like but subscribe na benta kiwi ki khubor like kam ki banwan nang ne shakman handai lada phila ban page sobha ban page ye ki we pade ki video namar ki dang don shibun ba ki khubor like kam ki bangala de ban upload ha kini ke channel ke jonga ai ki ba ka last date kam part day te lada phila penbiang ya ka qualification bat karta tipin sobha ban apply na benta ki we ki khubor like kam ki bangal ada ban upload ha kani ka channel ke jonga te to matang nya page ya kini ki employment news ha day bat ka Indian Navy jong ki medical assistant nya page menta ha day bat ka karta ka phila ban apply na benta ki post jong ka senior secondary recruitment medical assistant so kino ki candidates khamta me ki badai na po ka state Meghalaya ki bakwa ban apply na kabenta ki post ki dei ban don khan news nem hadu ar puis nem karta but ya ki tarik but ki snem la ai hangne ki dei ban kha hapding kini ki snem kata ha kai si tarik November ar July hadu but kumju ru kalai phau tarik April ar Jarnyo tilada phi minus ya ka ar hajar lai but ar jar sau kumut di bandon ar poisnem but ar hajar new minus no ar hajar ar pusau te pide bandon khat new snem so naga takadau kinu ki candidates ki bala kenjo ya ka khat new snem hadu ar poisnem pila ban apply naga benta kini ki post medical assistant but kandon ru ka age of relaxation nang benta ki ST ka bade san snem tapi allowances so naga benta ka salary ngine pe biang menta ya ka tulop hakapor ba phi don haka training lane hadin ba phila shajit ba phin join ye kate ka kam phi ha bandon shwa ka training lagno shisnem te ka jingsiu kan dei shwa khatsaw jan ruspa shibnai hadin ba phila dep ya ka training te ka jingsiu kan yai no da ka level kata ka level 3 but katulop kan dei arpho jar news pa
bat kan kut ru hadu drip khnai hajar chispa shibanai bat kan thup ru kiwe ki jingyo lane ki allowances hakaba nagaliang jong ka department jong ka Indian Navy ka penmi nakapor shakapor timatang ina pe susu naga hakaba day bat ka essential qualification lane ka kerdan pule kaba phila ban apply nak bata ka post medical assistant. So gino ki candidates ki bakwa ban apply na banta ka post medical assistant jong ka Indian Navy kabde jong ki senior secondary recruitment ki de ban pass ya ka 10+2 examination harkat ka subject kum ka physics, chemistry and biology na ki recognized education lani school education but kumjuru ki de ban kot ya ka marks of percentage kabade sanpo percentage aggregate but kumjuru kawai ka subject pili ban yo saupo percentage ti ki candidates ki bala pendep lani ki bala kot kini ki jingdon kam kila ban apply na kabenta ki post kumno ban apply ye ki post jong ka Indian Navy kabade jong ki medical assistant. So lagarpat ye ki candidates lani ki applicants ki bakwa ban apply ki day ban apply tanglung ba ka online mode kata nadu new tarik September pilala ban apply hadu khat new tarik September jar sao lengba ka official website jong ka Indian Navy kata www.joinindiannavy.gov.in but haswa bapin pendap ya ka online application pidei ban penbiang ya kini ki certificate kata kumka matric certificate bat ka 10+2 mark sheet pidei ban don lupa kenang bapin la ban upload ya kini ki jingdon kam hapo ka online portal bat kumjuru pidei ban penbiang lani pidei ban ai ya ka email ID ka pura ka jongpi bat kumjuru ya u register mobile number kenang balada don kinu ki notification lani ki jing pentip kin sapha lengba u email lani u register mobile number u jongpi hoi lada phim nang kumno ban apply ngan sahi kai pi ka we pede ka video te yakaba menta yang in page company akaba day bat kani ka post jong ki medical assistant so lenga karpat ya ki candidates ki bom syam lala lani ki bom nang ban apply lengba ka mobile phone ru kila ban bu ya ki comments ki jong pi hapo ki comment box section kenang bangan tip lagi don em ki bakwa ban apply lengba ka mobile phone te ngakarpat ru lada phim nang lane phim kwa ban apply lengba ka mobile phone ru phila ban le ki cyber ki bejan ki jong phi le bat pha ban apply no shwa ban kut kate ka khat new tarik September jar ar sao tilada don ki candidates ki bala nang kumno ban apply lengba ka mobile phone hangne ngan tip ye phi hakwe dei bat ka photographs lane ka passport size phi ban shon da ka badang thmai bat kumjuru phi ban edit ya kan lani pide ban shna ya ka ha kata karukom ba ka dur lani ka passport size jong phi kamde ban tam ya ka sanpho kilobyte but kumjuru ki we ki documents ki ba phi ha ban upload hapo ka official website phimde ban duna ya katega kilobyte te hangning ne page shu hakbai dei bat ka official link lani official website ka ba pihak ban apply ngan sebu apo ka description box ke jonga wanum ting wanum kuslai te link lani page apo ka description box ngan sebu ya ka link ka ba phila ban apply juru ngin page hakbai dei bat ka selection process te kin sadon ka nakabenta ban jit ya ki candidates bakin yo bantre hapo ka medical assistant jong ki senior secondary recruitment kandon artli ki stage ar banta kaba ngamut ban on stage 1 nani kamta ka banukong kandi ka shortlisting base of mark obtained in 10+2 kata ka bumut PCV te ka pat ka banukong ki page lengba ka jingyo mark ka jongpi ha ka 10+2 but ka stage 2 pade kandi ka PFT written examination and recruitment medical examination kandon tangka physical fitness test PFT kumut physical fitness test but ka written examination telada pibiang lut yagine kumut directly pinyo ban join ya kate ka post ka ba pi apply ka ba hapo ka medical assistant jong ka Indian Navy Sekendian ini page hakaba dei bat ka PFT lane physical fitness test nak benta ki candidates ki ba apply ya ki post nak tagi gender lane males candidate
1.6 kilometer runs pina ban pendep hapo ka 100 minute lai per second bat nangta kandon sisu saka squat bai thak uthak kabade 20 push up khatsan bend knees sit up kande khatsan so kindon tangine ki physical fitness test kanum don re de giwe ki test bat adin ba pila dep ya gani ka PFT pihak ban le saya ka written test Tika written test kandon sautli ki subject kabang mut banong te kawi ka subject kandon arpasan mark lani arpasan tuli ki question but chimak kawi ka question te pihak banto haki artili ki kitin kata English but Hindi te kini ki marks kidon arpasan marks kawi ka subject te lada sautli ki subject kan pihak banto chis pak mark ki subject hangne minapet ki de tang ka English, Science, Biology, but ka general awareness lane reasoning ability. Ki don tang kini ki subject ki deru ki subject ki basuk te ka mathematic ru kam don so nakata kadaw ngakapat ya ki candidates ki ba page bat sngap ikani ka video ki jonga sngobha ban page na do basdang ado badang kut kanang ba bhintip ki ai ki jingdon kam ki ba phi haban ban kre na ka benta ketika recruitment jong ka Indian Navy kepada jong ki medical assistant so nakata kadaw sngobha ban shim yakani ka kabu apply no shwaban kut katari Shuru nakabenta ka selection process ya ki candidates kande ya ki merit list lada kinu ki candidates ki ba score bha hai ka 10 plus 2 pio bun pio he mark pio he percentage ba ka 10 plus 2 bat kumjuru ha ka physical fitness test bat ha ka written examination te kita hi ki ban yo ban rung ha ka te ka kam kabalai apo ka Indian Navy Itangkom tahi perlok ha kabede bat kane ka employment news ka bamenta ha kane ka video tela da pidon AA ban kli sumha ban bu kita ki jingkali ki jongpi apo ki comment box section kanang bangan la ban batai biang epi pada pidang kwa ya ka details jong kane ka Indian Navy te sai sin pan lada pidang day ki parlok lane ki viewers ki badang thmai hapo ka channel bat kunjuru ha ki video ki jonga agar pat rit ye phi ba phinia subha ban ya share ya ka video share ki parlok ki jong phi rang ba makiru kin tip ya kini ki khubol like kam bat kunjuru ban ya like bat ban ya subscribe na ka benta ki jingpun tip lane ki khubol like kam ki banang mi ha kini ki singi ki banang wan ditangkatahi ya ka bamenta khublei shibun